Rai ka kong Sony Kharjana kaban ya ai rengkum ka kertong Shimet na kanong spung so yong constituency hak election MDC shaka Khasi Hills Autonomous District Council kaban long haka ar phui tarik kalalungkon ar hajar ar pusan. Yakni ka rai ka kong Sony kala shim hadien bo unmen jongka uba Osborne Kharjana ula shim ka rai ban nam yakun yak election MDC shaka KHEDC na nong spung so yong constituency na marba shim la yo yakatiket nakaseng kongres. Kakong Sony haka khat sao dari kelalung kot ar hajar ar pusan kala pentip ba bakan ya kun kum ke kertong Shimet hakani ke election MDC. Habai keran sekilat pathai kubor kakong Sony kalau ong bakum kalong kumi kabala don benta ban ai kajing syakri lengba katenat kakot kakia namar kabalong ru kum kanong ai but yaki asha bat hakani ka kam bakatrei kala yo i shibun kijing e baki pat ba kia kendo bat kala kran ru halor ka jing e bat jing kia namar ka jing bambiang kilat ai jing sumar kum nakasoyong community health center ngade ke para trai jong ba Osborne Kharjana ya ke baik ya ke parti kongres kala penduk tiket no ya i te hadien ba mai ilami hi shri tiu le ne shri kubor ba yang sange no te ngila ya persang ya kinong ban ya keren ni kinong kersang jong ba Osborne hi te kila ya perkhat ban le komno te ngila ya shong perkhat shwa shipor la shong touch kina perkhat ni shong no henry katukat ne kidon ki balet kidon ki basa henry ki basa pat te ki ong bai ba ngim sonang shop ban ne chino chano kadang ka jengkrumar naman ba pi ka kum ka scenario hi ki ba politics menta ka long bai ba ka krumar ba ka jemur khat ki brio shaturum solang te na kata kadaw ki baladon ban ni te katukat ne ki ong bai ngim solang ban ong banja te kadan kam yang ni ban mi na ki yesem te na kata kadaw ki kirpat ki ong bai ni dang perkhat ni thep no ta no te henry ki ong ba la ka long te kat kani ka jengkrumar kum ni te nilai persang banyak serum seneng mungkin ba ay karai bangan thep besatangan le besata te kinong kersan ki obek to mi no la de intre I baru to mi no mapi te kan sadan kapor bai baba in mi biang nama inam syong du hiru in syong thai menta te henry na kata kinong kersan ki ong to kong sani dalam to mi no mapi kum kalong kami ka baju tre ya ka kam man sumha banerap serum seneng te kumba pitip ya tarai ngat tarai bo ni ke bi yang ngang ma jerap iki asha hapo jong ka state hi bro ko wai te ngadon menta ba ka state bro ko banerap iki asha bro nyo jarngut tam ki asha te gidan menta ka bangan yo banerap ban IT ajat miki la kono no ka benta bangan ngadan menta la dan nadu usnam arja kat pra ka bang sedang ke mission ka jongki te na kata kata kinong kersan ki ong bai bro ni la ya persang banya keren tingi kerpat epi bapin mi banya le lam na kamta kas nong spong so yong constituency ka bas modan kam ginang lam ki bakam biang dan le sing ila GE ka kam jong pi sharum shaneng ki kam bakam ba ki bangi GE komong ong mene ka parti kongres kala pendu ndei batang ba pendu kalong baka kenjak sendon ya kasi yang kesem jongi mai kinong kersan hi ka blok so yong hi brokowai kata de ke benta baka kongres kala le ke yang kesem ba kinong kersan te na kata kadaw ngi so thu bala ngi syong ngi so sne se kinong kersan par kum joru haba ka yeng kesam kadan ni ke benta banyalam kadan ni kata kemensim banyalam banyarap iki pa ba ngi so thu ngimla banyarap tang daka jinglong shimet ngidan kam mi kanong yarap kum le si kum na kalyang jo gomen ni kinong kersan ke banyarap ban ai bor lam ya ka yeng kesam bangin yo yarap kum ba ipa ba net shabang balalet no na gani perthai iju hikai bat pen I kinuksa bangin yarap iki brio da ka ba kat ba pila na ibor te tang na ibor nga suthu ngimla ngidan kam ka jing kersan bat kane ka benta jong ka jing thmu jonga bangan mi yang ne ka MDC election menta arajar apsan ning kong ngin ken ma wi tin ko jong blai ka ba kalong kemi ka bastan ka te la ko jong ka ye halo mau siang te ngakwa ru ba kilong kemi jong ka nong spung so yong constituency bakin suthu bai kane ka benta ka jing khya ka ba bon ba kabada shisha ban perkhat kum kalong kami ban penbait ya kayeng kesem hoot kilong kpa kinong kidi kinong besai kayeng kesem kidang kinong kersan banerap ikmi henry ban penbait ya ki line ne kajing ya kariti grustore ne kayeng kesem ki akor ke buram kadai kalong kami ko juket ya kani ke juket tinga ngai I hapo ka mentangi kani ka bakam kongsan ka bakam dan kam kalong kani ka Amendment Act of the Khasi Social Custom of Lineage Act te kane kade ke bulan kam bah na kam ta jongi ki khasi te
ladang namangi bekla besut hang tu ha ka baide ka klan administration ka jing penyat bet penyat renti i kam kur kam kha ya ka khan kur khan kha ya ka le se ka shong kha shong man le se ha ka baide ka kam kha kam man te kani de bran kam ha lada ka ni ka administration akala don hang tu kamot ka bala da ka bet ka bo renti ka pen bet ya ka jing pen bo renti ikini paro kamot kan im ka jai ben reu bala da kan ni ka klan administration kam dan ngomot ka bomot balik si kan kurma ka shong man lada ka im kan ni ka jing penyat bet penyat ti ha ka kam kur kam kha ka bomot kan im ka jai ben reu kan im ka ri khasi jantia ubhoi uwa te lada kan ni ka long ka bakla kamot ka jai ben reu jangi kan dip no sundan ha ki babon ki liang ki bangi ki khasi ingini kendu jing ha ki sing ki man sawan kata de ka benta jong jing long kemek kabangangai ikham jangai ti kum kalong kemehi ngatrai ngin penram ya kata ki khasi borok khot kedai keriti gerustur baki kinthai ki de kinong bat ya ka kot duler ka kot khandau ti kene ki benta kalong bai ba hoot kum kanong bat ya ka kot duler ti ka kot khandau tingi yu i ka bapau man ka bapau shai man ta kalong ba lada ki pat ba ki su thu ya ka jingkhia kilong kami ki suthu ka jingkhia kum kanong bat ya ka an I mean ya ka khandau ko siap ya ki kod duler ki babat akakti ngan ong kalong kami kani ki benta ka de bangi kwa ban mi shakhamat ban kren ba hadu kat benta ka bapau shai lada phi ki nong shong shnong ni ki bidan po pas nong spong constituency nong spong so yong constituency kin ai ka jingkrshan yang nga bangan job le se kani ka MBC ka bansawan kalong bait ba in persang kat bala ban ya sat khanang ba nginyo biang ban pen scam ba ka district council ka dan kam ban pen scam ya ka jinglong try jongi ha ka khandau ka siap kat kum ka sik schedule ba ka India ka ayangi ya ka di ka benta ha ka ni ka benta ka bakarpang ngi ki khasi tikani ka di ka benta ba ngidi ban su thu ba kasih jadi kedek jaka kedek bangingi bat ngilong try khandau hang tala dangi do ya kata lada ka district council companies kan mekanik ke jinglong try khandau menta jinglong try ya ka jaka ka pata kamut ka janjar bahayangi kilong dien iki bansawan hakal hakis ngi batang sa tekani ka menta ku mengipa ku mengi menta kini sedang bala dap i ba kelas dang ban sting kelas dang ban senjar ke jinglong try jongi lesi ngelak ban penpau khandiat example le nek nuksa khandiat ya kini ki banti siap ru umlong shu banti mau umlong shu kani ngan ong pi ke bakta jur bah kam tam ye kitu kinong gendong ki belas ngi hakati ma tu siap ki badan ni ketu ke jakaru lesi ku mangiru lesi ngimdan kita ki parmau ki par siap nginsna siap nginsna yeng da kata ka de ban wan ra jing naman ngimla ban thiet ki beduk ki besuk kimla ban thiet ki man ki wig benta ngidan kami siap ubadang dang de lokal ke bagi ngila ban penon kam hagi jakala jong kani ke benta ka bala dangi ladang job bala daki nong kershan niki ki pat ba ki suthu ki ai nga kata ka jeng kershan ngin ya sat ki badan kam na ka benta ki ding bas dok ki basuk ki kup shiliam ki sam shiliam kum bangaro ngeim kum malong makihi kata di benta jong jing sokhia jong nga kum kalong kami ti khandiat kum kalong kami ngasukwa ban mention khandiat kam dai bangong ngan target ya no ti kum kalong kami hi ka bang shi post nam ngala don ha ka health department ngantan menta po health department kum jo ngalalong kum ka advisor jong ki Asha mentala Andrews nam news nam ngai i ka jing khia ba ti ha ka nong spong so yong constituency hi bang i hadu menta ka ba ha ba bon ba kiliang jong kilong kami ke kandu ti ngan shu anu kusa menta ka si ki pi si sab santa ki badan ha po jong nong spong so yong constituency hi kim da dei ki ba biang ba ti nuksang upi ka si so yong ka badan ha ka ni ka bypass kebejan bah ya kanika national highway ba ki accident ki jaman kapor te khamtam kom kolong kami ngong pi ki de ki pun ki bakha ki ba anda ba kinong shong shnong jong ka soyong constituency ki wan ban kha ki wan ban pha sumara pot soyong constituency teng ki ong mengim don doktor kat bengilet don doktor ki doktor ki de ki doktor le sing an om ki dang khna le sing an om pi ki dang kin da de ki experience doktor le sing ki dan ki balik pule biang don kapor badan don kapor bom dan kumbaki pau kini kisnam bakadap an plus ki phone bai namar ba ki break pat ba kim tip tu post nam ngadan po si tikidang perkhat bangadang dan teng dan ambulance to se kong thai ha penyerap bani ambulance to se penyerap pet sim dan doktor
Ti ngam tip ke ke jing penyak nya po kalong ti ka bakam kong san kalong bai ba ngiu i ta ka jing duna jong si namar ko ma kisne kis nam bala dem kumba ngala lap bun sien ke thu khana hi ngan shu ya thu khana khan bian makala dan teng ka jingen ya paralong kemiru namar job we MLA ya be doktor job we MLA ya be doktor te kata ngam ala ban witness si kan ni hande ka khana le de si ka su jong pai ba ka kran ya jing shisha ti ngindalet hi mangiru teng kidan kibnes bahi ma samru kilap hiru kadang ko jing jadang men shamsnam kaya pa kami syak sedan ni po bypass anda mengira cepo sisi ngihap ngila du ban le ki jing don kamang tai na ngihap ra shlong ndala awat ka ta report ki bom dan doktor ya kani ko mat ngabi SP ru ngap persang ban ekran ki ong em le hapra ba shlong kam ta ban le ka dan kam te ka ta ka de ka ai ka jong ki na ka liang police department ka le ban kam ka ta de ka jing ka ba ban pendu nong ki nong song tha ka jaka ba kin le po si kin la bu tang ar pho tang aspa ning ka ki hab le shmau phlang ki hab le shmai ram ke jia yu anda ba kilit chakte ka jaka ke jia yu ki nong mau phlang ni ka health department nang amerika jaka smart ki ong bele ka so yong ti ki sha mai ki sha tim tinga susun gi birol jong ma susun gi ti ki nong song ki parlok par jog ba yeng ba sam ki para ki kha ti ka ta ka de ka bentak ba jing so khia ba mangangam tip ka ek ba jia tang ba kumbang atrai hi kum kaman ko nong tri ka batri man so bah ki snam ni ada bat ka adu menta tinga nakwa ba kilong kemi kin ashu kum ki asha ki ai ke bore nga bangalong advisor bat kum mangila tu risha government ka tu tali ki issue ni job hiru da ka bor jong jing tali jong ki asha tinga nakwa hiru apa kas nong spong so yong constituency kin agi jing kersha yang nga ba kin ra shu kam halor bangala banerap om tangi ki asha ikilong kemi ki bidan hapo ka so dan kanong spong so yong constituency lakalong ka jing tre jong ki anganwadi let's say ki jing tre ki jing rap jong ki midday meals ki ba ki kin thai ki tre ki ba kin du ki jing tinga ngai be kilong kpa jong ka so yong constituency kin su thu namar ba ki de kilong kpa ki berani ki khun kin thai ki berani ki lok ki berani ki kin thai nang ta ki persa ki kin thai tinga kwa ba kilong kpa kin de ki nong kershan ki barat ba banerap ki khun kin thai la jong ikilok ki belong ki kemi la jong ki berani ki basham shisha ki ta ki jing haka kha ka pun haka sumar ka sukhera po ka jaka sumar ka babet ka biang